MeghalayaPost.news. Uwei u rangbah na ka shnong Umar jong ka thaiñ Western Ri Bhoi u la jah rngai khlem wan phai ïing shuh la kumba san sngi mynta, kaba la buh ruh ïa ki bahaïing bad ki paidbah nongshong shnong hapdeng ka umdum, namar haduh mynta kim don jingtip shano u leit bad u don. Katkum ka jingïathuh jong ki bahaïing jong utei u rangbah ba la jah, la tip kyrteng kum u Carlos Tron, uba ju khot ïit kum u Jack, u la jah ha ka 11 tarik mynta u bnai. U la leit buh ïa la ka kurim ba dang ar met ban leit kha khun hapoh Ganesh Das Hospital ha nongbah Shillong. Hynrei ha katei kajuh ka sngi u la thmu ban wan phai noh sha la ïing. Hynrei namar ka jingbym ïoh kali shuh ba la dei ka por janmiet, na ka liang utei u rangbah u la phone ïa u Bah Ïongmain Makri, uba dei u secretary shnong ka Umar, ban phah wan shaw. Hynrei namar ba um lait utei u secretary shnong, u la phone bad phah leit shaw da ki paralok bad wan phai ryngkat bad la ka jong ka kiaw kurim. Ynda la poi ha Umran, utei u rangbah u la phah sangeh syndet ïa ka kali harud surok ha ka por kumba 8 duna eiei, da kaba ong ruh ba u kwah ban leit shabar. Hynrei naduh katei ka por utei u rangbah u khlem wan phai shuh, kaba la pynlyngngoh ruh ïa ka kiaw kurim bad kitei ki paralok kiba la leit lang. Kitei kiba don lang ha katei ka kali ki la pyrshang ruh ban leit peit ha ka jaka ba u leit shabar, hynrei kim lap dien satia, ha kaba ki la leit ban pyntip noh marmar sha ki pulit jong ka Umsning Police Station. Shuh shuh ruh na ka liang ki bor shnong jong ka Umar, naduh katei ka sngi bad haduh mynta ka sngi ki la mih paidbah ban leit wad ïa utei u rangbah ha katei ka jaka ba u jah, hynrei ki khlem lap dien satia, ha kaba ki la kyrpad ruh ïoh don kino kino kiba ïohi ba kin pyntip sha ki pulit kiba hajan eh jong ki. Te na ka liang i kwah i ban tip ba ha kano kum ba hap phah phi ka kita ki bru ban ïa tim ha inu. Man kma. Ba kma mynta u Bah Jack. Long ong ba jam da e paralok phi ba ithuh. Kali sa phone phi phone shaw nga la sip la mali ong. Te phi ha kano kum i ïadei phi ba kita ki paralok phi ba di shim ta ka lip ka. Oh, long ba nama. Bia dei namar ba la trei ha block la ithuh ithaw la sa phi dei. La jing ïathuh kyrteng ki. Ba arngut, kano ngut e kita. Ba hep ong. Kano ngut e kita paralok phi. Tip nga ta phi ka dei ka ngut. Ka kiaw lei hi elang tu. Ka kiaw. Mynta. La shnong la mar ka kiaw lei. Kiaw. Te hadien ba ka mut ban leit phah shim hata dei ba phi te ba phah. Long ba ïadei paralok ba kita. Da ai nga number phone mo. Chah ra ba muid, da muid je armin adin la ïap kan khon. Kas phah buh te ong. Te kata ra mut o ba leh ra ong ba kit namar ba. Ada ïap khon sa suspect ni tu jinjar ko. Ma. After sma ban leh o ba la sip ka da nra ga ni ha Nongpoh. Nongpoh ban leh la ar kit trai leh ra ban sa la mali. Ra da ka ambulan ni. Di bro la Nongpoh sa ni da la after sma Nongpoh da la ka ambulan. Ka mut na Nongpoh sa ni te. Tip ra ta de. Surok dei ka kadi ka surok ba wan. Dei ka dak wei surok ong o. Dei u nongtonoh u ïa ba sniew u pta ong o. Tonoh hi to ha. Kas ong ma. Kat bakla phi kata ong o. Te ka dem sai alai phi alai ong de. Te se dei ka phi kata te se ong ong de. Te tu achar ba pun. Dong u tau ba jak ong u ba dei. Oh, men dei tonoh ïa ong. Da dei ka tu surok ba. Surok ba wan Nongpoh nga ra tip bha ngam tang o. Te mar batai u ka ïa ba phi mar kali phi kumno kumno ba la ïakren ba kita ki bru, bu ba du kita ki bru kali. Mar ïa kali phi kumno kumno kren sniew ki mar ïa kali phi kumta. Mar ïa kren sniew ki mar ïa la thuk ki. Mar ong ba cham. Mar ong. Le hani long ma long ong de. Hap ke tu trai. Le u de slem wan trai pun. Kuma da bru wan chi wan re. U tiaw ro la kreh la ïeng te wan re. Hadien kata phone u ba hep nga, oh, la kma tu bru ba chaw nga ong. Phone wan nang ring ka phone. Trut si trut. Nang ring ka. Te u chim re u. Hadien kata phang na switch off na. Pynlong pynlang ïa ki nongshong shnong ki baroh kawei. Te ngi la ïa pyrshang ban ïa wad kita ki lad ki lynti ban ïa wad ïa u. Te naduh katu ka sngi kaba u jah, hooid nga ruh nga la ïa synran lang ha katu ka 13 tarik. Te nga ruh nga la wan shane, te ba mynta ha kane ka 15 tarik, ngi la ïa wan hi bad ki shnong, ki paidbah, te ngi la ïa pyrshang hi ban wad. To ha kaba ïadei bad kane ka jingjah jong une u Jack Tron ba dei u headman jong ngi. Te katkum kaba ngi la wad jingtip, na kaei ka daw kaba la pynlong ïa u kumne. Te ngi la pyrshang ban kylli ha na ka liang ki bahaïing hasem na poh kane ka shnong Umar. Te la don ba phone ïa kine ki paralok kiba dei na poh Umsaw Kharai. Te ki ong ba don ba shitom na ka liang ka lok jong u hapoh Lawmali, te ba shitom ba ïoh khunlung. Te na ka liang jong u secretary um lap ïa lade ba un leit shim ïa une u Jactron, te u la phah ïa kine ki paralok ki jong u. Te hadien ba la phah te na ka liang jong ki bapli ki la leit hi ban shim ïa une u briew ryngkat bad ka kiaw ka jong u, te ki la pyrshang ban ïalam ïa u ban wan leit buh ïa u sha ïing. Te haba ynda la poi ha kane ka shnong Umran, te u la ai daw ba u ong ba u don u sam pynjhieh, te hadien ba u ong ba sam pynjhieh, te na ka liang kine ki la kyrpad ïa kine ki driver ba ñiah ïa kane ka kali, u ong sangeh hangne ba nga sam pynjhieh, te hadien kata u la hiar, hadien ba u la hiar pat, te u khlem wan mih shapoh kali, katkum ka jingbatai ka jong ki, hadien kata ynda la pyrshang ban leit wad ïa u, u briew um don shuh, bad ki la pyrshang pyrta ruh, um don shuh ban, na ka liang jong u um don kano kano kaba un ai ka sign ha ba ïadei bad kane ka jingwad jong ki ha kane ka jaka. Kata ka dei kaba na ka liang jong ngi ngi wad jingtip ha kaba ïadei bad kane ka jingjia ka jong u. Hadien ba u la phet kumta, te na ka liang jong kine kiba leit shim ïa u, ba dei u Robert Nongrum bad u Rishan Makri, te ki la file da ka FIR hangne hapoh, ki la wan ban pyntip sha ki pulit jong kane ka police outpost Umsning. Te kata ka dei kaba na ka liang jong ngi tip. Te hadien jong kata kaba ngi la ïoh khubor, te kumta mynta ka sngi, na ka liang jong ngi kum ki bahaïing hasem, hato ka la don shisha ne em haba ïadei bad kata ka jingïaid shakhmat haba ïadei bad ka jingbuh FIR haba ïadei bad ka jingjia jong u. Te mynta ka sngi ngi la lap shisha ba na ka liang jong une u driver ba dei u Robert Nongrum, te ryngkat bad uwei na ki kur jong ngi ba dei u Benedict Tron, te ki la buh ïa ka FIR. Kata ka dei kaba ngi ïa lap ban ngi kynduh mynta ka sngi ba ngin wan hangne hapoh outpost Umsning. Wan ban ïakynduh ha i in-charge jong ka police outpost Umsning ha kaba ïadei bad ka jingjia jong u hynmen jong ngi ba dei u Jactron. Te naduh ka 14 tarik sngi Saitjaiñ, mynta une u bnai June nga la dep buh ïa ka FIR. Te haba ïadei bad ka jingwan jong ngi mynta ka sngi na ka liang ka kur ka jong ngi, ryngkat nga hangne ngi don lang ïa u Sordar na ka liang ka shnong Umar, ba ngi mut dien kumno na ka liang ka tnat pulit ka la ïaid shakhmat haba ïadei bad kane ka jingjia jong une u Jactron ba dei u kur jong ngi, te ngi la kynduh ha kane ka por. Bad na ka liang jong ki ki la pyrshang ban shim khia haba ïadei bad kane ka bynta. Te na ka liang jong ngi kum ki bahaïing hasem jong u ngi sngew ban ai ka jingkhublei haba ïadei bad ka, na ka liang ka police department. Hynrei kaba sngewsih ka long ba haduh mynta ngi na ka liang jong ngi ngi la wad jingtip ba kim pat lap. Te na ka liang jong ngi kum ka kur ruh ngi la pyrshang ban wad, te ngi khlem lap ïa u. Te haba ïadei bad kane ka bynta, te na ka liang jong ngi kum ka kur ngi appeal biang sha ka police department haba ïadei bad kane ka police outpost Umsning ba kan shim khia ban bud dien bad ban lap ïa une u briew ba la jah, khnang ba kan ym long kaba sah umdum haba ïadei bad ngi ki kur bad khamtam haba ïadei bad ka shnong ka thaw na ka liang ka shnong Umar. MeghalayaPost.news.